Mentah kesengi keseng HYC kalej ai da kajeng tho shau DGP jong kajela bat kilayo abania kran bat utei uhe pulit kumno bakandon kajeng shong sok shong sngan jong ki khasi penar ki ba shong basa hakit than kaput. Katba nakaliang ki artli ki sarkar jela Meghalaya bat Assam ki dangya shakmat ban penbet ya uput usam. Haba ajengkran syakilat pathai kubor nakaliang presiden kaseng HYC ulapan remjur ya kawai na kijengkran jong unong yalam kaseng napo karbi anglong. Nakaliang kaseng HYC bat kila kerpat ya DJP baki depan pentri kam no pura ya baro henyotli ki border outpost ki badon haki border area. Bat ban penbit penbiang ya ki jengdon kam jongki kenang bakandon ka jeng shong sok shong sngan jongki pat ba nong shong shong ki ba shong haki kapot jong ka jela Meghalaya. Kumba hitip kalong ba ka ki arteli ki sorkar jela menta Meghalaya ba Assam ki don hapdeng jong ka jinga penbit pot. Bat hak ne ka jinga penbit pot ki don katu ka ne ki mat la ne kita ki principle ya ki ba ki la ya shim da arteli ki jela banyak syakmat hakane jing pendek pot bat kawai na ki man ki ba ki la shim kolong ba kin singap ya ka mon like lut ki jong paj ba la ni kata ka people wills mo kamumut ba kini ki nong song sinong ki mon ban le syakano ko jela ki ka hot ki don ko ki principle ri kawai na kini principle ka diga ne ka people's will ti kumba POE ha kini ki singi kalong ba kaladon ka jingkeren jong ka wei na kiseng bahalang na po karbi ka baong ba lada dei ba ki sinong khasi penar ki jongi lani kinog ki sinong ki badan na po border area ki rai ban le chapo ki rai ban le chapo Meghalaya kala ban mi ka jingya kenrum kenram kumba jiah manipur tikani kalong ka ke ba nakaliang ka seng ni namla ban kalong ka statement ya ka bang ihap ban pendem ya kan statement no beli kani ka statement kalau along ka ki berngem ya ki breu ban syong ju bor Assam kani ka jing persyang ka desperate attempt jong kini ki kan hun ya ka ban penbor ya ki breu ban ne ju bor Assam lani ban rai ban don Assam ban ya kum kani dah nakaliang jong persen dalili rem ni nomla ban kedeng ikum ta nakaliang persen ni la dawana u biji jongka Meghalaya bau di ban simkia ban pentkena ba kan don ka jingyada ya ki bru ki jongi ki basa border area ngau beli klem nga jingyada bo pura kini ki bru ki la ban sya berngem ki la ban sya penting da kumni da pentai bat nginum tip ke ba kin rai ha kasni ba ki regional committee ki rai ikum ta ni la press ya u diji bau di ban simkia ban pentkena ba kan don ka songsuk songsngan ha border area kanum dei ban don kanu katenhun ke ban berngem bersih ke ban bor ya kibru kijongi bat nikwa ba kibru kijongi kin jet da kamon la lut ti haju ko poru nila jumut ba knang ba kata ka songsuk sengan habor da area kanwan ya kitu ginyo teli ki BOP de ban pentrikam no pura ya ki nolor kata ya kini ki assisting BOP bat OP jadi ban penklan ya ki bat de ban penbiang ru ya ki tiar kita pun kali bat kijing dom kam hakaba wan ra ya ne songsuk sengan naka liang jong DG ula ya tu ani ya ka jing duna jong ki bor kulit beli ka ki bobon kini ki new recruitment mata ki padat ya training hari ula ong ba un sesimkia ya ka ban penbiang ya kini ki bor kulit na beli makiru kin kwa chu bakan mi ka kendrum kan lam hapo di border area